hakini kisni lai ia kata kajing betha jong ka office jong ka deputy commissioner ba ki brio ki batrai haki kam sarkar ki dei ban wanra no ya kita ki kat ration ban IT no hakani ka office ti kumbaka long mentahi dan arjat ki kat ration but ki kat ration ki ba kumno ki ba ki pai ba lani kinong sing ki batrai haki kam sarkar ki dei ban ai no nakaleng jungi bangin sai halor kata ngilawan ya kendu ya deputy commissioner ikong RM kurba bat kumjuru ya iba ar nong klau iba de inspector supply jongani ka office khnang bangin tip khamsai bat nilayo ru ban yakran halor ka jingdon kam ban penyaso yo u Aadhaar card bat ya ka card ration ti ka ba kikran halor kini ka mat hi ngin snap ha ka jingkran juki ki card ration under NFSA kidon silak khat arajar nrius pasan including sorain penyuslah kat ba kan non NFSA bat kadon sohopra hajar nriuar di kikat ki bagi ong ban surrender ki dei pro under NFSA kidon kawi ka AAY ka di garong stem bagi like san kg per card kawai pat kadai ka PHH card kadai rong pink in color ka bakio 5 kg per head per month kila don ki balawan chakmat ban IT di ration card ka mangi ai por adu 30th of April dingin sa compile ngin sala on matai dikenakan utli kilawan man saranda kada dei batin tre banwan ai pat ke sinjang ka bakan sin na kale ka kata tangi layok instruction ke bangin le hadin kani dan ni we can inform you tikani ke exercise ban le Aadhaar seeding dan ban link ya ka Aadhaar card jong ki nong song siaka ni PDF mo kani jing yo khau kala kandi ka batmai kani kala ayat lakat tu kat ni snam but kementerian tu epi ni haka district ni haduk mentakas ni la de ai Aadhaar dan ki beri kala dan Aadhaar komban nyopusan 0.42% temut nakasis pangut unong song nyopusan persen ki beri kala dan Aadhaar te ka problem kalau beli kim seat pada but ya ka PDS lane ban correction ye ini bentar te ngi long sayong nganin nomor habakila adon ya ka Aadhaar ke ye ban lada de bakim dan ngila ban soto mah de kila adon te lada bakila adon ke jing juki ban link jau ni ban seat yo ka Aadhaar card jengki bat kaneka correction ke jengki kani ketika sakawai rukuni ni ong ya kani nomor ba la betha yangi ya ka sarkar ka jumi naga sarkar kami bangi dan kam ban le kani ka kam nomor kumbangi beras ka tu ki ong ba kidan lai tali ki state mo hapo kari kumkari ka Assam nang ta Jammu Kashmir bat mangi Meghalaya bagi exam kalau adon ka taru ndrei hadin nang ta pede ki Jammu Kashmir adun ketika awang itu 370 kata mentakala ayat sekemat kata kajing le Aadhaar jengki but kawai ru ka Assam kala boy kendai 100% tinggi badang ngidang sakut syadin long kata mo ngidang boy 75 mo is kasif naikkan barak state so ka issue hi kadai bagi ki beri ki satu bakla banding itu Aadhaar kitiang nak kanu kadau ngin so tuan but bon sen ki ong nak dei nak jingit nak kata mo te handai kum kari ngidan kam te ban ling ni Aadhaar ban yo ai ka jingken ka basisha te nak kata kadau nak leng supply department ki le kum ka banim kong ki ong bagi ni ration kini ba fair price shop ngi mo ki yaki shala pha bagin ling maki bat ke ipos machine ka dekat ko jing tho ka bala da piok khau san kilo marwela ne piok khau nyo kilo ne piok khau lep san kilo ka atik thak kamdan kanu kanu ko jing tho duna te ya kata hi ka sarkar ka kwa hi ban ai ya ka bha jing pai ba te la da phim le kata ting ngi dan kam ke jingken ke sarkar ru yela di kadam kami ke jingken jing dia khnang ba kala ban plan nam ta ke ka imlang salam jingi ma ni la dengim dan kata ke jingken ke jing dia kemut
ke kadan duk hajing penun kambaklah haka be de kan ni te men haka ni kismiru nilai yo kan ni ka order man napo ka napo directorate bai kinong trai sarkar dan kinong trai ba ad hoc dan ki nong trai jang ke be ha ba sarkar kimla ban shimshu kan ni ka khawrashan bat sakawai ru nam ta kino be yo ka tulok haka yang mo sipo hajar shaneng tikim hap shu kan haka BPL kai ke bang yo I barbor kalang ba ki brio teng ko mga oi pi mane ki dan ka adhar ka tang ba kimling ya kan ka adhar ka jong ki bat haka smart card te kan ni ka choice jong ki brio la ne ka mon jong ki brio ka ba ki kumba ong tu brio tu kasmi ba kim so thu te ngashi mechanical lat ka lenti win ka channel jong pi ban pin so thu pai ba bangi dan kam ya ka jingkheng ni dan kam ban yo ke jing shisha ba kitu ki diginam shong jongi ke diga ID unique ID te kan ka adhar ma sungi dan kam ban ling ya ka khanang bangin tip ki dei sha nong shong jang kari India so ke shulong ba kan ni ka diga jing pat gi pai ba bakin smop ha ban ling khanang kin yo lut ngim kwai phi ti bai na pi ban do no mo ya ka jing mentoy ke ba pi de ban yo san lak lai po hajar ki jing san lak ka de ya kitu in house la ne ki balik sa hospital ba lai po jar de OPD tiet kala long ka jing rap ya babon bahaya ki ba bon balang ki pai ba jing ki nong shong la de ki shim ya kan ni ka bo ban le kan ni ka ban pen biang lo kita ki jing kam kan kim yo ka bo mo ka Supreme Court ha wai ka por kala ong hi ya kata ba la ban pen bori ka adhar tang ba ka ju opor ki diban snow thu kan ka sarkar ban pentri kam pade ka long ba ka dan lai jong ki kendon no lada pim kwa ban ling ya ka adhar te kamut ba ngala an le ka bomon te namar ni kum kinong shong ni dan ka hok ba ni dan ru ka bo ang rights mo kata ba ni dan kam ka duty ke ai ga bangi de nam le nam takarimo ya apa ya dia berkata tengi ang kahok jong pi bis no ba pim dan kamen ling ba dah ka biang tamba wat pan pada ke ni kijing mentoy pada namar kan ni kijing mentoy pada ka ai ka sarkar nam ta ki ba dei hok ki ba la long authenticated kan mo ni long pilang la da killing mo ni la long authentic kan along ba shipen shisha ba ki de shisha itai badan kam kan ni la pim ling pada tengin tip kum ngi mi yo jing khente thế là đang nhịp bắt ra những cái trình từng nhà sọ trong kỳ yung adhar và yung ration card kadang duna pala niya kaduna ba những cái tu ki bang kwa pat tharai kasi bang lo kanta hado mentah hi ke instruction kalong balada kimling te ngimla ken ban guarantee ki ban yok how ke kata ngade ka you telada kaya de ki banai temot eventually ka allotment khaw nam ta ka district jongi ru kan sa dan tik tam kata ngimla ban le ina ka liang district na ka liang state government kan ni ka long direct na ka ministry haka be de ka census thamai so hajing sya ke census jaman ke spus ne ndre le jana badan ketukupin so ki haban boteng no ya ka but kata hajing boteng kawan no kini ki new district new block new subdivision kumta ter tikadan ka administrative jurisdiction kala change ki boundary mo ti menta kadang ailat ke government of India ada organize June mentau senem ban penbiang syai ka jurisdiction mo then da hadin kata hopefully la da la abiang ya kata hadin ka June kan uno ko por bakala asnu biang ke government of India kan sa phai gi ban census